Mentang antar nepo moreng bat ngan pat iya pi akan kasem sentiu jong ikong hang ni bat ye kalong ru ka ba itanal ha bat kamno ba itung ye kini sentiu bat chana bat ki basana bat ki lejbu ye sentiu bat kumdo ba ki di ye kini sentiu bat kumjuru kumno ki ban ra bat chana ki ban ra ni sentiu bat pe ha ye kini yo ha to ka bakun bat ni yo kini tiap kambania kita macam tu. Balansi seolah. Mata singi kita nepo moreng tinggi rung ne kasem pli house sentiu jong ikong balansi walang. Seolah. Solang to. Ki bakla kenden. Te ngakwa ban keli sapang jong sapang kene sentiu ba ki thong hang ne bat kene kasem te ki ko to ka kene kasem ki ba isnahi ne kamno ne ka jarak sarkar ne nik sentiu ki wanra nang no bat ki supply sa ru te ngakwa ban jitep company apa ngakwa ban ai ya i kong ken ma i bensa petep company ya kinim tabaro Te ki kan ni kasem sentiu te ngi ya lehi long ya ngi shnahi kan nak bangi shu ya penhe nak kuipor untuk te bat iki sentiu ru namangi don ya kadukan ngadon kadukan arteli hamau ngap stan mau ngap bat hang ni ko mau kriya te ki sentiu te ki babun hi ki customer ki wan hi shani kasem jonga te ki don hiru ki bangi shulik bu kan yaki haki yang chongki ki don kam bangi penle hiru yaki da baki ong yang i bangin ya pentung la ni bangin ya libu sing chung ingi delivery kan chaki yang ki chongki perlok ru te yaki sembai sentiu te kat na bangi yo mo ngi pha na shabaru la ne ki bangi la bangin le hinang ni ban siling hinang ni ru ngi le hi kumta te long kani ka kam te ka long hi ka ba ai ching man toy mo ngi ka pen em cha hi ngi ba ling ba chong kini ngi la ban pha ru ya ke un pha school ki kun ban ai ru ka ching kershan mo ki para bi shong marchan ban ai kam ai cham ki te long ka ching man toy ka ngi tangom ta hi e ka long ru ka ba ka ching man toy na ben ta ki wei pa ru mo kum ki tu ki bom dan kam dan cham kum hagini ki por bom ta te bang yeng de ki chong hi chat lai chong te kini ka long ka ching man toy na ben ta chong ki ro ba kin seng la ki chong ki kam ki cham ka bangin shu up be ya ki kam sarkar la ne ki nu ki kam te long ka ba e mo hagini sngi bom ta te ra ka bang shu kershan hi bang le hi malu mala ngin shu ya wat ru mo ki ching yarap na ki sarkar nang ni nang tai ru bang ila bangin seng ya la ki chong ki kam ki cham hala ki chong ki chat tangum ta hi ble shu Kebelah sibun kong ka ji ajing keren ke jong pi pada lalong ka balang kod ru ndrei kalong ru ka basu tenan namar bang stu kan ka sem ka pi penhe kan ka sem ru kam dei kano ka jing arab nak sarkar ndrei ka dei naga jingla hi dalan dei hi bat ya ba uno bakan ka jing 3 minut kawan ra yau so batiang ba ka ben ru nang nei sakmat pidang la shu ban penhe ya kan ka sem ba kum ju pidang bu shu ba khambon shu yakin trei bat ban ong ba lada nem lahi ban yang la ka jong ki kjat hi ban community nak sarkar hi hangi hi kalong ka ba e ba ka ba jenjar bha ba ki por ka manta kalong ka ba e ban wat ka kam jam lada ngim su hi la ka jong ka bor kalong ka ai nok sai ngiru kum balong kum ikong hang ne po maureng tangna bentak ba disentiu ila panda beng ka sem pat kum juru ban pas sekolah kon gikti ban akan turu ya ki berujungi lada pidan la jang kasab bat jang pasab trail jang kam na jumut baik kombalong ni kong ne pa moreng ban akan turu ada don ki bru ba kam sentiu sawan hang ni kapli hau jong i kong wulensi solang phila ban yo kin teu hang ni ru tem tang la poe ne jong i dukan jong ni kong wulensi ne balansi solang mentah ne pekelkan pergi tanah ne kat ne kajing he bat ka kat no ila ban kershan ya ki weru om tang ya dia jementoy ya deru ndre kan ne mentah bro ka basa tengah ai pa ikong ti gam no bingkan bat ai jementoy ro ki we kan ni ka fli kan ti ro ki weru ni mentah bro kan ai hai kong ban ai jingkran ta mentah e kan ni ka kam ka ba ngi le ka long ru ka ba ngi ai chung man toy ki wei pan long ru ka nuksa mo ki wei ki bam dan ka kam ka cham e bakin ya kan ai kam lem ne ki ru kan
Rin nong kacang mentoy nagbantay jong kiru. Mentang ila ban sakhi jong kemat kacing la jong ikong wil ka wilen si so lang. Mereka macam ni ki pan. Iki para marjan. Mar bangiwan man yang tepo sampel hau jong iru katu sinte ki babuan nang tu ka ba internet nang tu. But komjuru mentang iwan ne dukan mentaru di kiju sinte ki long ki ba internet. Ki ba internet bagi ba phu ba. Lada ki pajba hi ki suton kam ila banwan ne dukan jong i kong valensi solang kadon ne pomoreng bypass ban lecha bangap nong ston ne pichu phun ro ai to ki number phun bangla bu ha kan ka video pila ba dar ru ek to ki number bangla bu hang tu bad hang ni pila ban dar ki wi ru kom ki serwing ne bat kom ki bukiru pila ban yo hang ni dukan jong ikong bom ki kiu sentiru pila ban yo ang ni bat kiwi ru kum ki kenja ki ba del kalan ya ki sentewi pila ban yo lut ang ni dukan jong ikong wensi so lang la tadi bagi sulapor pila ban lagi ya dukan apun lapor pat pila ban sebentak ya tu kin namba